Ka Khasi Student Union North Khasi Hills District kalayo ban ai jimut ya ka sarkar bakadai ban pinken riak no ya ka anti infiltration check gate kabadon haberni hat shaka jaka kabadon ka facilitation center kabadon ho umling ribhoi district ya kini kijing ai jimut ka KSU kalayo ban penpau ha kijing yelang balakon daga commissioner secretary ketenat kam jungok kai ka jela ka kong RM Kurba hadin bakaseng kala persya juri ka jing penkela food court ya ka facilitation center. Habakran kila pathai khubor ba Ferdinand Kharkamni President ka KSU North Khasi Hills District ulai thu baka Commissioner Secretary ka kam jungok kai perthei kala kular ban penlong ka jingjurup ya kate ka jaka ka badan hakate ka facilitation center bat bakan sa airu daga detail project report syaka seng habai day baka jing shna ya ka food court Shushu ulaong baka seng kadawa na ka sarkar baka day ban pensange shwa ya ka jing pentre ya ka food court katba ka jingya karan kadangya bat penpau baka thong ka seng kalong baka sarkar kadai ban pentrekam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act but police officer unjuk nampo department nampo DC deputy commissioner office ko DC ko riboi dalam nampo transport department ko political de unjuk nampo police department nampo riboi layo beli apa baik katum ka hangi gede halor tu ka jemi jaka aibam ada football hapo ka jaka masna ya ka kabadai kata ka entry point ke bangila thum chwa but kum lane kum ka facilitation center dari nangliang jungi habang UI hadin yang ada structure di solengo ba jimut jongkat tu menshwa kadai ka apoi trek benai no pra arjar atau nasang menteri kan kata ka facilitation center dari ka susi kalau ba hadin ka lai benai kawan no ka COVID ataupun te naliang jongkat tak or ka health department klasim jangan te hadin makasih ke health department kalau punya kuma asnam tamai te hadin kata ke health department kalau phai yang ya ka jaka syaka district administrative te hadin kata ke district administrative nomor bakadon kalau kum jembatai mene bukan tourism department kadon lo kata jaka te nomor ba muswa kila isra kata jaka but kalau ngajaka ka bangi nang jaka sengru ni ngim sultanat nomor bangi lamut latmu baka jiksna jaka kadon tu te henry nakalian ka tourism department buat kadon ka jingtmu jaka ini kisdam ini benai ba menta masna kelai ka football dari ka jingne jongi ka sentiment jongi kalau bakakta nomor ya ka jingmut jingmu jongi ka dehi ban pumi ya kata ka facilitation center ani ka entry point dan ka checking point de haji kudu mentaski ibu sibun tadi kecili halor kita ki aku apply di masange no babali kim stang resume biang no ya tu ka jaka ambar manswal asim ka health department number covid dan ini dong state of emergency dari menta bakal lain adu apply opsan beli ba ka department kamshim biang ban pia kan ni hari la pemi mene ba kadon ka masih ba ka saweng terki ka pun ka file case jong kawing bro hari nga pat ngong ba kamdi ka file case jong ko bro bolor bade ba ka facilitation center hari nga ai jumut ba ka itu jaka kabodon bali nadu muswa aku apply pipsna ka information center dan ka tourism information center kamna ka structure la do lupa tu de haju upor hidden ka infiltration gate hangte ya bordi buat napi ba ka jimpat kali hangte kadai bi hasok national highway kabolong bi ain mar ngidor kam kadon kalin lajong bat inunu kali ban light kadon ka jingtheng kali te kum kata ngi ai jumut babali ka infiltration gate dan borni pemara anu ane po umlik baka jaka kabolong bahe bat ka banle ya ka checking ru kalong to ba biang te kita di jing ai jumut bat naliang jongki ki labu ya kan jing ai jumut chuki bat kum mangila yang nadu pastam hadu manta ba ngim padio ban UI ya gini ki entry point kum ka infiltration department kan bu amtai kan labor department kan bu amtai kum ju ka tourism information center jo ka tourism department kan don amtai te ngim ban se ban khang swai kane ka chaka aibam ane ka food court te haju upor ni bu ban kin sadon ki por bangi hap lech satai ban yo ya ka proper detail project report bangi sothu nomor ba kum mene hapo committee gi ong ba kamde ka food court ring UI ka drawing pat ka tho ang tu shai ba ka tho ka di food court te nakaliang jong i madam RM ko ba ila pen pau pat ila pesko ba insara ya ka proper DPR pen ora syangi badaliang jongi ru insashem ngishim ini kot isla pat ka kot isla pat kunjuru ba ngisa kendu pat syau chief minister
bangin bu ikijikali ba kita ki department ki ban mi hangtei kan kalong serius ne am ka government ban pesedang no ya ka MRSA ambar ngisuk tu ba napo ka MHA kalong positif ba kania chakmat makane kadai ka MRSA Meghalaya Safety Security Act aja kandeu kadai ka kamram jongi kinong susnong dan jaka sarkar bakasna niki an bante lakam ya kedeu wan naba nada kidai students ni haptip kecing ka data joki nada kidai ki officer wan nabar banyo transfer hangde ni haptip ru ba kinong tray laborer ki wan tray hangne na kidai ni em ki babiang ban tray hangde tetang kita hai ka jaka kumala panchai kadon 18,000 square feet ka bangyo menswa napo ka transport department ausnem arjak nai ketika jaka ka belong bir lani ka barin land ka baumdan ke jingsna tu pot te namar bangimyo ya ka khat po khat khandai mer ka khasan ekar ka jaka panlong ka entry point te da ka balong kerki bha ngilalek inspect ketika jaka ausnem arjak khandai bat ke jingsunan jungi golong ka transport department ka play ban ai sika department ka ban pei ya ka emergency entry point bat hangta ngisotho ba ka area habe mikran hantai ka di total area ka don 18,000 square feet te 18,000 square feet ka tourism department kalashim ya ka khatway 1,000 square feet bat kamut ka basa jongane ka desa kumba khanyo 1,000 te hendrai ngabu jikli balada kata khatway 1,000 kadai shan em bakashim ka tourism department bansna yang ka structure maku mangila lepit sati sai kalong palat ban ya ka kharwi hajar jongka chiksna te ka jumut hangne lada ka 18,000 nala ngishim no kharwi hajar khambon te sibu ka taka checking kali ban one room ka kali ban mi ka kali kalong ka bae ban pniai ya ka entry point ka jungi bat haju opor na kata ka 18,000 la shim no kharwi hajar kamsa sa khanyo hajar andre isolthu ba ita ijaka ibadon di Batam kedai kilalong kho umur khambun ki jaka nginam la ban penokam bhashu lalong bun shurut te khata dega kabang lai ke baki